Shushu hakajing tap kerteng kabalolong menin kasngi hakalai puai tarik ukala lengkot arah jar arpusan. One point saka kongres miri karpuri kabala job lai sin lai wat nakanung sken constituency. Basa menta kasamoji nung mikmat kan saya kun ban airing biang nakaju hika parti NPP. Hakategi jing tap kerteng ka kongres kalapan pawe kajing kermen kabakrau bahkan sejob biang hakani hikawat kabamenta. Habakren hakamat ginong thok kubor kala ong rupa kajing job kajungka lai sin lai wat. Kala dei kakam kabakala syakri ya kathanyi hibarok away. Kala ong rupa shibun baki kam penroy ki bakas sorkar kabalalam kumat daka NPP kala le ya kababahatam. Kijing mi kijing kenok ni kijing kentok kidei kibut jong no ri jong no kibakwa ban kini no ya kabor jong ka NPP kabala trebha kini kidei ki eke kijing kwa ban yalam bakla ya upat ba bat kwa ru ya kanam kaburam. Kani kesan pertai ke pemerintah kalau long ke compare bah dah kijing mi jong ki social media kabala ban penjot ya kesan pertai ke badon la ke jong kanong rim. Kalau ong rupa kanong sken constituency kadang syania yaka kadang yaidon kam yaka. Nah kalian kecongka kadang kermen ruban job om daka ketin nrei daka kam. Ngatharai ka party lili kam dan benta kanu ka lese ka banong ka bancha pinthau bria namar bele kumba PUE ka party NPP ka bayalam khmat ka sarkar ka jongi kalale bon kita ki banwan ra ka jing mentoy na benta ka jela ka jongi hanga hi marwe shimat ka jing pen smotho bakla yo paiba habaya de bat ka party NPP ngasngau ba kani hi ka de kabut jongno re jongno kabanganum mo nganum kren long persya yanu de kadi kabut jongno re jongno kabakwa ban kini no ya kabor na ka party NPP kabayui bakani ka party bakala treibha om tang menta uni kani katam re nadu arajar khatra kibakwa ban penyalam bakla yo pada hanga hisimat ngasngo kidi kibakwa bor yala di kibakwa katakanam bat kaburam ye ngangit scam ba upat ba jong ni kathan kinum nget tepi khamtam e mo hagani kapor ngakwa abangan ong yu upat ba habe di khamtam bat kini ki yu ki social media ko bangno hi kini ka social media am kala pen jot shisha tepi ya kini ka sign pertai hakipor kisnem ki bala le ngam de ithan ba kata ka social media kan long hadu kani menta kilaya lam bakla bet link ba ka social media ban job election ru imat ki kwa ban job through social media claim kanong rem ringa ngale chopai ba da kanong rem ka bas scam ka ba upai ba undang dan ke jing shania yanga namar yangi kum kinong mi khmat ba upai ba ula jet ka kamram ka jongi ka de ka bangi de bet bangin tre hok upai ba in shakri hok upai ba bat nagaliang ka jonga nga sukumen hadu kata ru om banong kata ka ji shakri upai ba andre habo upai ba ula pha yanga sha police council bat kum ka iya mencha changtai police council nga sukumen hadu kata ka bangilala ban achieve bon tili kita ki jing ang note ki jongi ki senjam ki banwan ra ya ka jing kala na benta ka jat ben rio kita ki senjam banwan ra ya ka beta ka lawe ka ba pharnai na benta ka jat ben rio ka jongi kumba PUE habe de bat kini ki act ki bangila yo ya ka jing menjur na ulak kani ka biggest achievement ka jongi khamtam me kani ka khasi social custom lineage act 23 kani lele kala long ban pen kubor hadu kata habaya day bat kariti ka dustur ka jongi ban pen bhasha shu kariti ka dustur ka jongi ka we e ka bakongsan e kadi habaya day bat kani ka mo kamde kata ka banong ka bangi shunge day kala day shisha kata ka ba nila practice kalong kariti ka dustur ka bangi ai jat chaka kami kani kalong ka kerpang bha ka jat ban riu ka jongi tilimpa kani ka act ka bangi dang shu de pio ya ka asen na governor ka amendment acttingangit scam ba andang na ban pen bha shu hakipor kisnem ki banwa ka we ka act ka bade ka bakongsan bha na bentaw nong rep ru kani ru kala de ka we ka achievement ka bangi ngilala ban achieve ka bayade bat kani ka establishment and control of market acts amendment jo ka market act 2023 kabangilala banne bon kin pen bha shu ya kani ka principal act khamtam me habe de bat kinong rep kumba phi kinong rep kila ut nakapor sa kapor habe de khamtam bat kini kot kido
Di kene ka ot kilo ha kene ka kentiru ni lala sendan ban pendu. Lingba kene ka ai. Badom tang kata. Kumba PUE ba ha kene ka jala ka jongil ajale kita ki benami. Di ha kene ka ai tru ngila de besok ike section ba kumno ban control ya ka benami. Di kibon kiwe de ba kumno ban penwandur habe de bat ka khai ka pateng lingba ka market act. Di kawai ka ba kongsan ro kata ka act ka bangi ngirang sudat ban yo ka central governor kadi kani ka KHAD establishment of ilaka. Hi kani lele ka ba kongsan ha. Habe de bat kani ka sinshar tenrai ka jongi te. Mo kumbong no mentai kirong bakur kiladon la ka jong ka role. Kis seng samla kiladon la ka jong ka role. Ki seng kan thai ru kidon la ka jong ka role. Habe halor jong kani ka act ka bangidang shuyo ka chinganjor. Kani pi namar kani ka sinshar tenrai ka jongi am kalong ka bakar pang. Lada ka an ka passenger tinga nganget ba long ka sinchar khadaro ka long ka passenger ndre ha ba kani ni ladon ni ka an ka ba lapin kubor ya ki darbar shnong ki ba pher ki kle nong sinchar adu be de be ki rong bakur te kani ka pini ka ba kani ka jaj benri ka ba kerpang ka jongi ka ba tip kur ba mo ka ba ong no ne kani ru ling ba kani ka act ka la ban pen wandur namar ki kur ki ba pher menta ki la hapo ka jingpet ka jong ka district council but kidai bet it's mandatory ba kidai ban register yala ki jong ki kur hapo district council kani ka banong ya se ban penwandur ban streamline bet ya kata ka jing long kerpang jong ka jak kan ka jong kanan mangan job be na mga tip upay ba jong kanong skin constituency kidang don kam hi ye ko bat kidang shania hi ye ko namar ba hanga hi kadi ka kam hi ka ban batay mo kaktian kamda bentoy than kakam kaban sabatay lut ike but hanga hingas ngong haba pila le ka babha ninyo ru da kanong ka babha but ubleru hi unsa le ka babhatam unsa ai hi ru ka ta ka babhatam but nangit scam bangaru ngan job bet hi nganumong bangandu jingkermen bangandon kadung jingartatin banganum job namar ko mga ongi pi bakipad ba jog kanong skin constituency hi kidang don kam ye iko but anda ngala job di kidang bon kita ki mo ki departments say ki prepare ki bangidang hapan pen hash habede baka market department ngongi lala pen ha habede baka ilaka lala pen ma habede baka fishery bon ha kita ki departments ki bela nilala ban kampen hash shu na kerpadrit ya ki pad ba jog kanong skin constituency sa shisin ban scam kata ka jing shania hai ko ban scam ki jingmut ki jing perkhan bat khamtam banum sha yalam bakla ha kino ki benta khamtam kum ha kini ki por ki jing sha yalam bakla ki babun chan handre scam bai hai kong bat scam ka jing shania ka joi kong ba nakaliang ka jonga kan patri ba kinai nya ki jing sa shisin but nangit scam hero mangandang yai tre kham ha shu na banta ka thai ki barok ko we shakri